Hadian balayo ya kajing tip batik na hakabaya day bat ki thuk ki basuba sha rong tu ki pulit ka amdaram hak arpasal trik nailar ki lapan long kajing pen upshrip bat yo ban bat no ya artali ki thuk ki badan yaw number AS not away FK lai saw pra ar bat AS arpun riu A kendai pra new line na lat japlam. Hakani ka jingjai ki pulit kila yo ban kem no ya ki arngut ki beriu ki bala tip kerteng kum upin shngan jerwa arplai snem ubadena sning maukan bat urijit star shla arpnyo snem rta ubadena sning sok kendur ribhoi district. Haka jing tokit benya lalap paya kini ki thuk ki dei ki blasha rong tu na changsari Assam. Haka ba ya ka kes la register hapok ka kendon lai spotlight R jong ka BNS. Haka arpasan trik nailar la IT no ya kini ki artili ki thuk kumju ya kini ki beriu ki bala syakem syaki bor pulit ka changsari Assam banle ya badan kam. Haka ni ka juk kasngi ki pulit ka dauki police station ki la yok ban pat sa artili ki thuk ki ba suba sya rong tu ki badan yaw number NL not nyo EB prasaw riu nyo but AS not san S lai nyo pra ya ki bala ra no syathanan nakabenta ka jing pensisya. Nakaliang Superintendent of Police ka West Giant Hills, ulakin tui ki patba bakin long ki bapikir bha hakabaya day bat ki kali jongki nakabenta ka jingshngan bat ban pentip halwar kino ki suba kam tu shiki police station ki ba hajan e laneda ka ba phone shaw number iway ar.